peit ïa ka video kaba nga kren ma nga u ong ngan dih shatei ngan theh beit ïa i nong. Da pai hangtei ym nang kren jur la kren kulmar. Bad ki jingkren ki don kiba ong hano utei u briew katba u kren hane u shu kynther beit u shu ther beit kwang kti beit. Um ju kren ïa ka nongrim. Ngan ong ka nongrim ka dei kaba don ha ka jabieng jong phi. Ki paid bynriew Khasi. Baroh shi katta ngi kwah. Hynrei ka dohnud tang shu wan ka por election phi bieit kajuh shi kajuh. Namar ha kine ki snem kiba la leit mynta te ngi la sngewthuh shai ba ngin jop. Ha ki snem ba la leit ngi ïohsngew tang jingrwai ba ong shish shish kajuh shi kajuh ngi la ngiah shisha. Mynta pat hangne la rwai biang ngi te dang la u juh long ka long. Kitei ki jingrwai ki la pynpaw shai ruh pa ba ngi dei kane ka kynti. Ngi hap ban ong Samlin, your time is up. HDR is now. Kane kaba nga kwah ban pyrta shai. Namar ba ka nongrim ne ka nongthymmai ruh ka dei ha kane ka lynti ba u jaid bynriew Khasi mynta u la dei ban sngewthuh. Ki party ri lum baroh ngan ym beiñ. La ka dei ka PDF, la ka dei ka HSPDP, la ka dei kano kano ka party ri lum kaba mih shakhmat, ka UDP, lane ka dei ka VPP ruh. Ngin ïatreilang namar tang ka VPP la tharai kan ym lah ban jop haduh ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar. Ngin ïalang paralok lang ynda la dep kane ka election. Ïoh phi bakla phin ong. Namar u Garo u la pynap rupa tang ar lama mo. Kan wan mynta tang NPP bad TMC. Phi bakla da bakla ma ngi ngin ai u Samlin tu ïoh jut ei tu wei na sa ïoh. Baroh baroh mynta ki tieng ban thap sha ka kot. Kumba tieng ïa u corona. Hangne hapoh Thamrangshken kat nang mih ki sngi ki nang wan pynsnoh bad ngi. Hynrei u Samlin u wan hangne na Rangshken ne hangne nang jok bun wat hok. Ngi la ïohi man ki snem kiba phi pynbieit kato ka jingkren.